Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaka sengi kilong. Ai jingmut UCM bandon kasngi bakerpang ban pong de kiriam tenrai. Dekapur ke siang lapenkut ya ke Diamond Jubilee ki Samla Catholic Put Muri. Daka PIL mudui ke JSU persya ya ke public hearing na ke benta ke Shri Cement ban. Kerkut ki kulit pahara saudong yaumot kiang nangba. Bat mentang ni apai ki Khubor ki bakambania. Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Samla haka arpu sau terek Nailar ula ai jingmut daka baong kan long ka ba isyong kon bha lada kan don ka sngi bakerpang bagi dekot ke yeng dorbar tauan kin pong de kiriam tenrai lani de kiriam ba ke Jylla ka penmi. Ya kani Menteri Rangba ula penpau hadien ba umi na yeng dorbar tauan ke Jylla daga ba pen I artat ya ka sopti ba upong balatan da uksai rendia. Well, this is a shirt made out of Rendia, and this is something that I feel we all should do to promote, our own textile and our own weavers and our own farmers. In fact, I have urged to the Honorable Speaker that we should have one day in a week where we should make it mandatory for our members to wear traditional wear. And it could be any of the traditional dresses. But on that day, so it could be a Tuesday, it could be a Thursday, any one day, it'll be mandatory to wear something traditional. I think it'll be really beautiful. The house will look very lively, and it's another way of promoting our identity. Yagatayo rakik men Diamond Jubilee. Henry Postnam Kinti, Jogaseng Samla Catholic Put Muri Maulai Parish, Lapenkut no haka arpulai tarik Nailar, Dakapur Kasyang Bashongkun, but Bashong Blay, has Sacred Heart Boys Higher Secondary School. Hakani kasngi bakadu jongkajing rakhe Diamond Jubilee, lasdang daka kenya ka kriam ka mas pakhoy, balapan mentado Most Reverend Bishop Sinrop Bernard Lalu, balasenran lang do Reverend Padar Jemiris Shilla, Diocesan Youth Director, Reverend Padar Bevan Mukim, Vice Provincial Guwahati Province, but Bonwood kiwe kilingdo soblay. Ki noyalam bat ki dekot jong kaseng Samla Put Muri kila pen thaba syap palang ya ka lempung de ki riam babun rong rengkat ki sister ki brodar bat ki pait runget jong ka Maulai Parish. Haba paria ya ka ktien jong blay ha ka ni kasngi Most Reverend Bishop Lalu ula kentu ya ki Samla ban itho bha bat janai ya ujisu ha ka jing em jong ki. Ula batai ha ki Samla daga baong pidei ban ngam jeliu ka jing it ka jing tip bat jing ngau thu ya ujisu knang ba pinla ban jubab kumbau Petrus ula jubab haba ujisu ula keli pipat piong ngadei ue midei ukris ukhon ublei ubaim la jubab u Petrus ula penkut ya kasneng ka krau da ka baong piru pidei ban tip bat ye ya ujisu knang ba pinla ban bu bat penrong baro ka jing shania ha ka jing em jong pi hakikti bas bun bat pakrau bor jong Jisu Kris kum u Petrus u mau siang ba ula te ya ka balang jong u hang ni ha perthei ba ki bor jong ka dujok kim la ban pen khlem ya ka Shwa ban penwa ya kene ka jing rakhe kemen Diamond Jubilee uba AL Hek MLA ulawan ban sakhi ya ka cultural program ha ka bagi Samla kila penpau ya la ka jing kemen lengba ka ruai ka siau ka shat ka kemen bat kisap ki pong babun jat ula penhiarno ya ka lama Jubilee bat ki Samla kila let pai shila ki yeng ki sem ban long ki atiar ba em jo ka balang ha pedeng ki para breu ha ki kam ki jam ba man kasngi uei ubelai na kabanta jingi uei ujisu na kabanta jingi Namarba, daga bangitip kambnya, daga bangitip kamjeleu. Uei ujisu nakabanta jungi, ngin sa kamsuturu ngadai uei. Daga banging kam jeleu susu bantip, uei ujisu nakabanta jungi, ngin sa suturu ngadai uei, bangadai ke ei. But kanaya kaya para bangay hakaji jungi, hakaji nya lenti ke jungi kumikun Kristan. Namalada ngasutu bau jisu day ukan rat jong kaji em jonga bau jisu day ublay bau kan rat jong kaji em jonga ngasutu ba ngawan sinis lapar thei day besu jarang kan handai kare kesandur ke jong ublay ngawan sinis lapar thei day dek sandur ke jong ublay ada ngasutu bau jisu uday ulong siu spa jonga ngasuslon mensiam bar hapadeng jong kajing tolot breu hapadeng jong kajing syarem ngania chakmat
hakajing ada ngasutu bau jusu dayu parolok be jonga nganam sengo marway ngania ya kalenti jo kajing une udan dekat ban senrane nganam sengo marway barang ngasutu bau dayu jusu ba hot yanga dayu blay ba pha yanga sini slaperthai ngasutu ba pleng kajing kadon la kathong pleng kajing jonga pleng kajing jonga kadon la kanongrim nakata-kata prabangai ngi iha gospel mata kasngi ba kai ka Petrus supla harian bu Jesu la kali ngadai ai na kabanta jong pi Petrus la pla ulaong medai ukris ukun jong ublai ubaim medai ukris ukun ublai ubaim but marsin pla marsin sutu ba Jesu dai ukris ukun ublai ubaim hangata Petrus sutu ro yalade namar ba marsin pla Petrus ba medai ukris ukun ublai ubaim hangata ro Jesu ong medai Petrus mau siang bad halor jong mengantai ka balang jonga marsin sutu hi nakata-kata ngidon kamba swa bangin tip ngadai uai ngadai ka ai ngidon kamba sutu sya uai ublai na ka banta jonga namar Petrus marsin cuba ya kan ka cingkeli medai ukres ukun ublai baem hangata usutu yala deru dai uai bau Jesu ong melong Petrus mau siang bahalor jong mengantai ka balang jonga masih sutu udai uai Jesu Petrus sedang bersutu yala deru nakabanta jong kiwai pat para bangai kani kacing keli jong kacing ngadai uai bagi sedang banwan sutu ya kata kacing keli deki bor jong kacing sutu kacing berkat jong ki deki bor jong kacabing lane deki wai pat kilat kilenti hendrai nakabanta ci ki balong Kristen bagin sutu ngadai uai ngadai ka ai ngidai basutu sya uai ublai na kabanta jengi ngidai basutu sya uai ublai na kabanta jengi bandang ila sutu uai ublai na kabanta jengi kumu Petrus ngirong sutu bangidai ki ai Kinoyalam ka Jantia Students Union JSU belalam khmadu Samla Bochedru mi posnem Education Secretary Bad Unil Ki Mukim General Secretary kila mudui mukadduma daka Public Interest Litigation PIL hayeng Kashari Meghalaya High Court haka arbu saw tarik Nailar lengba kani ka PIL la ujor persya ya ka jing penlong ya ka public hearing daka balik butu haka live huwei tarik unaitung Arjar arpun reu naga benta ka jingbet jingbiang jong ka Shri Cement Limited halom serman elaka nongkli. Kaseng JSU kalashim ya kane kelenti namar ka jingbam sngap Khubor sensyar ya ki jing uot bat jing ujor jong ki pat ba kane ka elaka. Ka sorkar kala penlong ya ka public hearing thamula ka balan no Shillong ka pela bat la pendon kamru de ki kam butu bapun jat ki bala khangla de ki pat ba ban poisha kane ka public hearing. La keno ru eki pulit ki bala aila eki riu dakat pan khang eki pat ba pan poi syakata ka public hearing. Kinong yalam ka JSU kidon ka jingkerman ka baskem ba ka Meghalaya High Court kan Bishar Sani bat kan aya ka rai ban yada eki pat ba kani kathan. Mentang sengi niliang jongi ka Jantia Student Union rangkat bat Education Secretary ngilayo ban file ya ka PIL habayday bat ka illegal public hearing jong ka shirsimen kebal pelong te po snong dai stong te kumba ki nong shong snong jong ka Jylla Meghalaya brok bai kila sakhi hi lang ba ki electronic media ba kumno kene government ka conduct ya ka public hearing ka balong teng ngikum ki baj ba ngimla ban priang te hadin ka tu ka jingle bor jong ka sarkari ka private hearing jong ki Shri Cement Limited ngilang jong Jantia Student Union ngiklem shong klikti ngila lejbo ya ka FIR po police station East Jantia District kumju ro ngila lej complaint syado siya po National Green Tribunal te menta ngliang jong ka Jantia Student Union ngidang up ya ka hearing jong ka NGT te habay day bat kaningi liang jong Jantia Student Union ngila lej do siya High Court but ngikermen ba ka court kan sim ya ka senjam ka bateng habay day bat kanika public hearing namar ba bunsin hi ka government hi kumijuong ba no one is above the law the government hi create ya ka law government hi ka ba persang banteng Kenya ka law te sakawero ka jingyat din ti jong kum ka Jantia Student Union nengkong hi ngi habyat namar ka day ka perthai ba thamai ngi habyat ni illegal measures
te ye kijing ye ki gijongi ngin sampai ye ka ka outcome ka bemi na kani ka file jongi ya habai de ka jing file jong government la yang la da ka high court ka persyang ban le bom sinyau habai de bat kani ka hok jong unong song jong ka daistong ni ngin leng jong ka jantia student in sim de bagi senjam ngila ro ban sim de senjam ke bateng ya kata ngin sa perkat bat ngin sesong de ka CEC ban perkat habai de bat kani ka private hearing jong ka Shirisimen. Hak step arpusaw tarik Nailar ka Khasi Students Union ka penbena ban penlong ya ka jingeki da ka basyong kalain mongor hak mat umot jong wok yang nangba. Layo iya Khubor pulit East Khasi Hills kila penklain bah ya Khubor pahara ban khanglat ya ka ni ka jingtmu jong ka Khasi Students Union. Nakaliang Deputy Commissioner East Khasi Hills District Abhilash Baranwal, ulapan bena hakalai huway tarik Nailar, bagi Khubor District Kim Samla ay jingbit satya, ya kinong yalam ka Khasi Students Union, ban penlong ya ka no ka jingyaki hakani ka jaka. Haka arpusaw tarik Nailar u Education Secretary ka Neutrab Youth Council HYC ba Enlang Sawian ulapan jing pensyai da ka Right to Information RTI na UDC East Khasi Hills halor ka jing sateng bat jing slam ban weng yaki breu ki bala suba bagi syong bean ha ulum survey. Uba Enlang Sawian ulayat hu hakinong thok Khubor baka seng kala thok sya ulat ka Jylla halor ka ni ka phang hendre hadu menta 4 yo juba Kumta ke HYC kalabu da kijing keli lengba ka RTI halor ka rai jong ka sorkar ya kani ka jaka. Ulum survey udan ha kijing pejing kmi jong Khubor Shipai Defense Estate. Ibu karte akan ke office jong Deputy Commissioner East Khasi District minta ka South Trek na bukra jong Andrew kebedai bat ke isu jong kalum survey. Na kaliang keseng kumba pitip na ngaduk ke basdang kadai ke HYC kala shim ya kani kamat kebedai bat ki beri ke basong basa anti aku kalum survey. Mila shim ki senjam ki batge sistem ki bolodap badang shan I ba roy kupar sendram di presiden jong HYC sangkmi ila buru ya ka memorandum hak office jong lat ke Jylla bat la yo robin kedu markmat lat jong ke Jylla ban ra ikni kamat kebedai bat ke isu jong kalum survey. Ade halor kini kenong rempa hadu mentamanya nak kalian juga HYC ngim shim la yo kenu ka response no ka basai ka bidai bat kini ke isu ka ban kalian juga HYC ka shim hadu sistem ki balda de halor kini kenong rempa mentasi nak kalian juga aku mu education secretary juga HYC sangkimi ngala hab ban bu ngawan ban bu kini ka RTI ban bu de ka jengkeli haka office deputy commissioner ka pens ka bangan subatai ka tu ka dia ka bidai bat kini ka RTI kolong ba nila keli kini ka RTI Gabide bakti kalum survey ila kli kijing kli hami kilom subject matter bak nature of dispute kabide bat kati kalum survey gila buru kijing kli kabide bat kani ka RTI kabide hatu ka don m anu kata ka interim order lani ka stay order lani ka injunction order lani kata ka status quo kabide bat kati ka lum survey kaba ki bender ka bagi tep ka bagi bender di shong sa ki hadu munta mende e ka bagi ki bumla ban pisha ki den m ki nong shong bapura jong ke Jylla lani jong kari India natang ila buru ki jingkli hatu ka dan am kanu ka restrain lani ka direction no na kalian jong ka kuat kun mar ki ong ba kadan ka mar nadu ka si ka ba na kalian ka HOC ka shim kini issue hadian bangeliyo man kendo ba ka office jong deputy commissioner ba basokar Jylla ru ngilalay inspection hangti jing dan dekat lang jong ki district administration nadu ka tu ka si hadu tamne ki ong mai bakani ka
kam angke po lum survey kadai kabudan apo kakut proceeding de lor kani kenoram bangila pan gini ki information ki belum related bakta ki legal proceeding ki belum concern bakte lum survey adu ngila panru ka ni jukli hatu kadan am kanu ka appeal lani ka review lani kanu ka red petition ka ba arise na kanu ka order lani ka judgment ka ba la ai hagi bidai bat kolum survey natang la keliru atu kaladan am ang keliru katkom ka hakni ka RTI ka bangi clean ka sing iburu ka jukli kai ka latest status wa jong kani ka case ka bidai bat kolum survey limba kani ka office of deputy commissioner nila keliru ang ni kay kita ki parties mah kiba la fal dari kiba deki parties hakani ka case jong kolum survey mar ba katkom ka jutep ka jungi hadu tamane ya ki gibehi kiba deki parties hakani ka case mah kiba fal hakani ka case kidantang lai party but kibreu katkom jutep ka jungi kibreu kiba song basa ang kita ki mendir bo Khuborjylla ki bangimi tho ithau kimde ki parties haka case de lor kini kenogram ka ba pelong ini ba naklian jok seng fal kini ka ate khang ba upai ba jong ka Jylla ba khnang kum ka sengro inyo ek jong sai ba ngin tip sai hatu ka ai ka sinjam naklian jok ka sopar ka lisem khya ban malei ei Katanat kentiu yaki Samla haki kam ngele akai Ministry of Sports and Youth Affairs jangka sorkar India haka arpunyo tarik Nailar kan penlong khatsan spatali ki lumpung yamir jingmut haka lengkari India lengba ki video kumnu ban penroi bat kentiu yaki kam ngele akai sports pembunjat kum ka jing penkre naga benta ka Olympic Games ar hajar laipun riu bakari India ka angnut ban penlong ha Meghalaya yakani ka jingmut balai kerteng kilo India samvat khel ki baat PM के साथ इन पनलोंग आर जका कथुप A हसाई नेहरू कैंपस बट कथुप B हसेन एंथनीज कॉलेज ऑडिटोरियम hakane ka lumpung yamir jingmut ki samla kila aban ai jingmut kat ba ki mon kumnu ban kentiu ya ki jingele kai kila aban ai jingmut ru ban te ya ki madan nele kai ki ba ki Jylla ki district bat ki Shillong ki dangdan kam ban pli ki lat ki kabu ya ki jingele kai ba pun jat na ka banta ki samla kan thei bat shinrang ki scholarship bat ki wei ki jing angnut ba ki samla ki kwa ban pan pau ki samla kin yo lad ru ban ya kran bat ya phliu jingmut bat ki rang ki thei ki balara ya ki nam ladu ha ki lumpung ya le kai ba pun jat u ketan singla district youth officer ka sarkar India ulakmi lenti baki samla ka Shillong kin mi ban shem banta ha ka program u Professor Albert Nongrum College National Service Scheme Youth Coordinator St Anthony's College Ulaong kajing pen kre kalaya chakmat bat u angnut bagi samla kin shem banta da kajing shongshit Good afternoon, everyone. I would like to thank everybody present here, all the media persons present here, and all the other departments official present here. So I am Ketan Singla. I am District Youth Officer from My Bharat Ministry of Youth Affairs, Government of India, and also with me is the Madam Linda Sharma, who is the State Director, My Bharat, and Mr. Albert from NSS from St. Anthony's College, and Ma'am from NEHU NSS Coordinator, Ma'am. So this is for the 27th program. We are celebrating. We are organizing one program which is called as PM Khelo India Samvad, which is organized for the sports National Sports Day, which is celebrated on 29th of August on the birth anniversary of the legendary hockey player and national icon Major Dhyan Chand Singh. This program on 27th of August will be organized in 1600 different locations across the country with approximately 8 lakh youth participating in this event. So in every district we have two locations, one is category A and one is category B. In category A, the PM, Honorable PM Sir will be interacting two-way with the youth present there, and in category B there would be video conferencing. So this Khelo India Samvad is for the 4 different pillars. The first one is that strengthening of the sports ecosystem at the grassroots level. Second is the nurturing talent for the 2036 Olympics, that is athlete development. Third is the enhanced youth leadership and youth participation in governance. Fourth, youth empowerment for Viksit Bharat 2047 by connecting youth people with future-ready skills, volunteering, and opportunities for nation building. In this program on 27th, we have different sports icons
present there, who will be main chief guest of the program, and we will have youth also present there. So this is a program which bring together the country's youth, sports person, and future of India under one common platform. In this, Honorable PM Sir will be interacting with the youth and sports icon from 10 to 11 p.m. 11 a.m. and after 11 a.m. Till 12 we have an offline interactive session between the sports icon and youth present there. We will be having a national players, Mr. Mohapatra, that will be in the St. Anthony's, and one more athlete, national level player present at the NEHU. So this is all regarding the 27th program. So I would like to give the mic to Mr. Albert sir, who will be. Kinoyalam ka KSU Ribhoy District kilami madan ban pensyai padba halor kisan teli kimat jing dawa jongki daga basam padba hanong po yaki kot lengkedop ki bala batai bat pensyong nia bahaya ki. Yakini ki kot lengkedop lasam haki dong ki jakayo bat haki office sorkar ki badon hasor nong po. Lengba kini ki kot lengkedop ki padba kilayo isyai yaki mat ba kinoyalam ka KSU kilabu hakmat ka sorkar Jylla. Kumban penken mau dang shen ka KSU kalasam migi kot lengkedop shikilai pun riangut ki MLA jong karilum khasi jantia da ka bapa ne ka jingkershan jongki halor kini ki santali ki mat jeng dawa. Menta kinong yalam ka KSU ki pan jingkershan sana ki pat ba ka Jylla. Shan bagi kan mo la da kam dan sa KSU ngile layap la ja na man no tapi. Makam KSU mo ngile kirit kiriale lam dan kini kinong yalam ngi saya ingin pai. Tang menta ka petrol kadang sa kat ju antre kamar dam kal akio pele. Ihap kali ya kataru. Kal kadang sa kat ju hilik kayak dari kamar dam pak kala takio kanyo po kasini na kasan po sikilum tak kibrai rak nyopo. Tak ingin digawai. Tak sarkar kam sengap ya ngi uret uria. Teladam dan kini kinang mi na kamat pat. Mangili dia. Kam yo i pak kam yo asno. Dah kapar bak kapan buat dan makapat mengkong ka itu yang ngi uret uria. Yang ngila dep ai ni kiti dopat. Kale yu yang kale ai. Jengi hapan kesian ya KSU. Yu MLA jong ni jeng nget yo dan be akal yang jong ngi pat ba. Un ai jeng kesian be nganget be jakta. Nimar uday useng ubayarap. Ya upat ba. Nimar dan hak suki. Dan hak suki. Kidan option party. Rekim la balik ai. Balik dai nak sarkar jong kontrak sama. Lalek siapa pelat bok pastun. Pakanang tur sa perang kan yang kita kabahok kan numle kami sanu-sunuru ngin kesan be jaka ni kilong kumite ni diang be ka bawa jong kun samla ka ri jongi te kum ka jing ka hak ka dawa ya ka badai kum mangi kimi ngin kesan be jaki ka diang kamon ni mong retang mentakasin na bas dang bat hadu bukut ngin nong be jongki kano ka jing bentak ka jing dawa ka jongki ya ka hak ngin hak kesan nakaliang jungi kilong kemi to nakaliang jonga maroi kalong kemi kentup lang ibayadan lang hanya bat ngi hanya iyo kahan bak kersan nak kamtan kun samla ya kaseng KSU kadi banya di sapran ibun ki kun samla mentala da kaseng kadu kadam na yakin mano banyalam sakmat sakari jungi kan sa Shillong kan sa suja karten kadi ban teli kadi ban yat skembet kumbas lang bat hadu dakut kadi ban dawa ya ka hok jong lajang Badai gitu ki Khubor nglapai syakabakut tarhadu bangindaya syambiang Khublai Shibun.